Looking for a new course in nursing and paramedical course. Admissions open at one of the most top colleges in the country. East West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up, limited seats available. For more details, contact the link given below. Kajing du anong kade ki nong die jing die ki bere ki try jilla bat ki badon ki dukan paper hapo ka nong ba shilong lada wan ka bling it hinre ka don ru kajing du anong pat yaw duk usuk ba kamay bay bala tayo ya ka nila pensngo na ka surjong ki try dukan die jing die ki bere hapo sor shilong ha ka singi ka ba ki penshai ba kajing shakta ka jong ki na kajing wan ka company bling it ka brang persyang banyo ka trading license na ka ki HADC hadian ba ka franchise kala yo apdyang ka NOC na ka Dorbash nong Rim Hills. Haba krenji kilat pathai kubor uba Andrew Nongkenri ubulong kumunong ay kiti ni gini ginong di jing die ki babu dukan hakeleng kanong ba shilong ulaong kajing don jeng dukan di jing die hag shinong gitaw kalong kajing rap ru ka bakraw ki nong tray bella ki bishim bay bella tayo dukan baro kim dei de ki dukan ki ba de ki try mo baro ha ki try dukan kim dei ki try jong ka chaka no ki di ginong song wai bon nangi gi ginong song wai ngai le di ngi ginong song wai te nye song wai nyi yo da ka jing song wai jungi tarai yeng ki yo pan ai wai ki dukan mata saw hajar kli ki dukan kinum don te pini ai wai sha e ka jing wan a ka jing ka bai wai jong ka dukan kan hiar mono bentere sim dukan mono bentere ban sim ya ka ikin trai kano ka kam haba kane ka company kala sarlut ikam ka jat kam borok nadu ke stationery ki di hadu ke electronics item ki di nadu scrap ki di hadu ki tiar ki barit hadu ki tiar ki bahe te kam ni te mono ban sim su ita ki dukan da bom don nong song dukan iu te ka di ke jing du jong ka jong ki briu la ki briu jong hi ken so kamat ka ba kong san ka ba ngakwa ban ong ne ka long ba pi ka pisah ka ba ngi yo ka state jungi kadai kamdai ka producing state pi ni hadu menta ni dang hap pisah bakan wan nabar ni dang up ka pisah ban wan tengin sayo ban pinya ka pisah ba yo ba ki customer ki thiet nangi ka sa has hanya sor sulong be kamle de sabar kasar kulit hangi ni ki thiet nangi ni ki ai kala yo tu bangi thiet tiar ma u thiet tiar kala biang te kayak cycle biang kumju kapisa kasa haju kasa ane asor tamakane company bida kandawan kapisa kala ilo coba ubayo nong banyo nong ditang tu bayo tulap hantu kano kamdani hangi bida kane kapisa kasa bi hangi bit baro teng ki kmi kpa kimdon ki khon kila de pas kon kila de BE kila de MBA kila de MSc kimdon kano ka kam kimyo jam kimi kilek kumno ki penseng no dukan ki penseng dukan stationery ki penseng dukan marbam ki bakery kibun ki bal ale pipuli IHM ki sedang bakery mo lala ka jingsiam temata lala ka jingla ki don ki kimi pa ki hapsim da kalun kisim da kalun no matagi kun ban play ke dukan temata ya kan ero pil kwat man kang no kan wan ko company ko bahe kan bam no ya kata tika jingdu kadai ba yakin ki kena jongi ka state Meghalaya hak unemployment rate ka state Meghalaya kadai the highest in India one of the highest te menta ya kan ka sus ka ba dei kelas option jong barok mo na yeng ki bamdon kam ya kan ru pi kwa ban chim no te kami ha ke ngi sungsi ya kata ngi 3 minut ya jakpo la jong te kam ngimla ban beri ki kwa ban kang te ka cinjar ngi ke mo kumba kami apo social media te napo jingkeren jong ka nong mil sobar snong ki ong ba don arlak siteng to bukup siliang ka sam siliang ngiru nginget ya kata stit ngi keduk sia te pi hane ki ong ba kine ki kup siliang ki sem siliang ki tray min step ki bam min mit te ngamut keli kano ka kam ka ba ai ba pin tray min step hinyo no ka pisa min mit pimdon ki ba tray bunsin
Kiyok ka bay tayo. Kisiw si sensitive ni si sensi benar. Tementah por besiu tayo. Ngaduk sini kong, ngaduk si sajan. Kiap ya maki, kiap bam. Kinda bam, kidon kam tangkam lu. Kinlet cai, kiwan cengi. Bukan pagi dukan ngia don ki pajba ki bam panai, ki bam tayo. Tengi rap ni sutu ba maki ki kwa hoi kinda yo ki lawan rak. Ni tip ki. Jadi kinong song lajong. Kita rai tendalak poisi sajan ba kena pisah jong pi ba ni don kam tiar biang sim ke ibu don kam ni ai ki. Tuma pin ong bang pin trai min step pin yo jan miet pin tin nong tau blinket un ai pi 40% tak discount. Ka jing yo nong jong pi kan long nasi hajar kan long arspa. Te kata te ka bam sungla long pi. Ba pin trai min step pin yo jan miet. Te kata te ka long ga ba long keren kena ke. Am dei ju pan ong ba perkhat kumrang ba. Ni tingi trai ka kam ni labat ka kam ni sutu ka kam kolong kumno. Mangingi don hakane ka kam don nangi ki bala our generation lain generation. Kepala long ka kedukan jongki ka long ka landmark hapo kasor silong. Ka pindah don kam balik ci wan hanta. Ka kata kedukan latip. Te kalong kentah ke. Te yu babam benai ru keju kinda layok tulap. Te ya kata ka pon ngadang kuak ban ai sakmat kan ban keren susu kata ka pang kalong ba. Teng kumta ki kup siliang kisem siliang bepli. Mo ki yok pang. Ki sistem. Kim don ka source of income. Kim yok lik belah. Kin order online kumno maki. Kin hakwan cengi, kiwan cengi. Mdei bong ong ki hakwan, kiwan cengi, ngi arab iki. Ki bam tayo, ki ong ba ani mata tayo ga slap tapi ngimyo ban lek belah. Tingin lep no. Tingi ong pi katam lele. Sim katiar ka papidan kam. Pendan kam katiar le iyo. Sawan se ban siu. Kakam ka papin sayo, kakam ka papitrai ti mata pipang. Te kumta. Temata ni kayat ko wei kalong ba kayat kena bam tayo ka bam banai hangi kayat bet indon da kajing tho kayat bet temata to company un ai bam tayo bam banai gibriu te kata ta kam tip te kata ta chong hai ngam pat ju yo sngo te ngam tip ire te kalong ta kai ngapeni ngapen sngo tang ya gibriu ya ka ka contribution ka bangile ka bangi ngila ban le an ka jing siam jungi ki Hakbe day pat ba kajing kan tho orang ba shnong kanong Rem Hills babu jingkili halwar kajing dan ki dukan trai jilla bat bar jilla nakaliang ba Andrew Nongkenri loong day kinong yalam ki ban tip bahaya kata na Maria ka no objection certificate NOC la ai da maki ki basong dukan ki ong ba kat nongut na kini di kasi te kata te pi kumurang ba shnong pi di ban tip mo pi ki ha shnong pi ai NOC ya kat nongut kata ka song happy haki authority kam dei hangi tenda udah airu diki airu kidi briu ki de karam kanaru kidi briu badan trading license te kila yo ket license kidi briu obi kila de briu ki blak hapo shalong boyo trading license mta ki sim suku certificate hapeni suku epic te pipil ada verify mo pi kita te kumno pin kali mentai ba kat nongut udah tribal kat nongut udah non tribal kata de authority bakan ong ngim don jing ong kata malong kawai kalong ba pihi ba pidi you are the issuing authority pidi ban pet ma pi pidi ban tek lakam ma pi ngilei ngiakamen tadai babun ki briu la jong dok snam jonga ki don ki briu teng kiwan ki kwa ban sedang dukan ki phone ngi ki wan kundu adukan ba nga kwa ban sedang dukan ikun pi menta don kam don jam kwa ban sedang dukan te sungha se penyarap ngangi ai hadu ka list jong ki distributor jong ki wholesaler kilik kundu iki kinwan maki kilik kita ka item piyo nanta because why ngi tray we are a socialist type of a community ngi the trading community are socialist ngim kwa bangin mangin manipulate ne mangin dominate ne that it becomes a monopoly. We are not into that. Ngim kwa eke ngi ya stonat bangin share lang para mangi teng kidon kidukan kimyo ka item ki phone ngi giong ba kan pio na ngi no tau wholesaler kilik nakta no tau distributor kilik nakta. We are for socialistic approach. Well, we live and let live. Ngi im yaladi ba ngi ai ban im lam ki wede.
Umdai ke capitalist approach. Kabalong kum kena company wan mentah. Kene kan wan kan terima ruai, kan bam ruai, kan ralut kepisan nang na kejela jungi na ka state ke jungi barokhat. Bayok nong dui tang WUR, bayok nong dui tang tu nong ai wai jong ketuka kudam. Unong yo u khasi jungi u khna jungi bayok kam udai tang unong nyak skutar, nyong yak baik. Bateri bapaking hapo. Kakam ke bahe antu hapo kin chimlut ki wei. Kin da ong maki bagi ki lokal ho ki ki lokal. Tama mentah hadian pada kin ong em ba pipim day skill. Kin wat kin wan ra no skill labor jong ki. Te kata kin kedai kijing keran jonga kedai ong ba pipet mono ba yok nong. Hanne. Kajing yok nong kedai kijong no. Kat no pi nujur hi pi yuwe pipet kat no sei ka tarujur kham kia. Kin sesuatu. Kat no pat uyam na mata kene kejingwan pat kat no ngut ki kemen. Kita ki points ba ngi kwa ban ice pan penwan ra skmat jong pat ba kin sutu bangi ngim dei bangi ngilong against ya ka ru. Ngi long tang na mata ka jakpo kala jong ya ka ba kala ju yat kumne kandang yat te ngi ki kwa ban pen im yu jat ben rew la jong ngi kwa ban pen im ya ka jela kala jong ngi kwa ban pen im lu ya barok ibadon ula bendai barit du ne ula ndi bahe du hangi ngi kenbe baki de kiju imdon re ya ka ka ba ong ba em un im tang uta un yu tangi we are for a very socialist approach ngi kenbe ba ka ba ngi kwa long ba tang bat pun sngo shu pat ba ka ka jing jongi ka jing siam jongi ha to lai banai por ba kiwan kat no ka jing du pat ka ban sajja pat ka ban sajja ka jing du lada kawan sisa kalau ke Jio par bakawan ningkong ka ai free sim card system ka ai free connection dalam dek mentah pada umdon connection shoot dah kawai umdon parokhat Ursel aja tu aja ke competition kala aja lot parokhat maroi monopolize ka market kene kan sawan kin salong kum ne mentah kawan kawai hadian kin sawan sok sangut maki kin sa penyak ya ka yau ka hat ka jongi ka yau ka diga identity jong khasi ngi lik yau man kata yau kasi ulik yau thit jur thit do kha man kata yau kane kadai ka jinglong jung ka jingman jung kasi kane kan jak da kam don chu ka yau dom don chu nong di nong thit mano ka yau kan sejak klep ka yau du kanum don chu ka yau mulang kanum don chu ngi marsin tip ba kane ka blinkit kadangi persyang ban wan biang ngila ya le ban form ka association ban kong bangi ngin yo ya kat nongut ki member ngidon te da kan ki jing form ka association ngila le no ngila ai ya ka we city bangila request sha po ka district council mencuaru ngila ai ka we petition ka signature campaign bangila dep ai support district council te mentaru ngi ai kato di hapok mencam senam ngi ai kata cito te mentaru ngi request ya ki badon hakabor kamtam ka isi jong ka HDC bakinum dei ban ai NOC ne kinum dei ban ai trading license bak ngi kerpat de ya ki rong bak snong barok jong ka barok ko ke sorsilong bakin so ban perkhat lem ya ngi ki try jaka ki try muluk ki khun kasi karajongi baswa bakin ai NOC ya kuno company bakin perlong dadai baki kwa bakin perlong daka dorbar pat bak dadai badon kam handai wat nong ai NOC tang hapok ke isiru ndai bakinum dai ban ai NOC kim dai ban ai NOC jadi ban perkat ban puson ba bakane pi ka kibun ki bab kit kam snong kim dai ki badon dukan kim dai ki businessman jadi ki bateri sarkar ki don bapli ki bateri sarkar ki don ki ba trela la ka jing tre ki don ki doktor te maki kim don experience akane te ki dadai kumenta hapok ke district council breu uladep jet breu bastan udap jet ujet ki breu ki ban pen kren nam tajung ki ban pen yada ya belenyi don ke six schedule ban pen yada ke six schedule ban yada yang ki pat within the rights of the six schedule te bangi kerpat ya ke KCDC bakanum dei ban ai NOC ya kano company kaba kata ya ke imlang salang kaba kata ya ke kamai kaji jong ki breu parok Habatin pej bahagi kishab kashab plus F
ka plus F Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki marbam medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.